En Europe ni sungu melakapor. Ya kesakemen kuitam kaduan berbalong play. Kaburom kan long hau kpa berhau kun pham sim khoi. Kumbal lukom kita berbarabo jinom la jinom amin. En Europe ni sungu melakapor. Ya kesakemen kuitam kaduan berbalong play. Kaburom kan long hau kpa berhau kun berham sim khoi. Kumbal lukom kita berbarabo jinom la jinom amin. En Europe ni sungu melakapor. Ya kesakemen kuitam kaduan berbalong play. Kaburom kan long hau kpa berhau kun berham sim khoi. Kumbal lukom kita berbarabo jinom la jinom amin. Hakane kapor ko Jesu kan rat. Ngi kinong pop sasin pat ngi wan ban ai la kangu kadem kajing khublai bar kajing yaro ya kajile bha jong me yangi hagisingi bar ki por balalaino mela ri la samaringi mela yada yangi na kajing snu khublai shibun ko Jesu kan rat dailang ba kajing don rangkat jong me mamenta sasin pat ngi lala banyalum krui kum shiying sesam Shihan man shipara ban shimenta hakane online adoration tekumta ko hanman ko para da kajing kemen ba kajing sangu ya kajing la pha jong trai dongin yo ong lang kublai shibun ko Jesu Blai shibun ko Jesu ngero yame ko Jesu Nyero ime ko Jesu ngisangu yame ko Jesu Yesu ime ko Jesu ko trai Jesu ba melawan long breu hangne hasla pathei ban kit no ha ki pop jangi
mela place nam bercayap namar ki pop chungi hanrei ngi pat ko Jesu kan rat ngila pensung si yeme la ki pop ngila klet no ya kata kajin sha shitom jongme ko Jesu kan rat ngi karpat yeme to map no yangi kinong pop but to isn e yangi to klet no ya ki like kilet jungi ki bang la pensung si yeme ha ki singi bat ki por bala leit no bat ha kane ka singi baro shi singi ko Jesu kan rat ni karpat ru yeme banang ne shakmat to yarap bat to ai bor yangi bangin la ban kiar bat ban isi no shisendon ya ka pop bat ki jins new par wat sha bangin klat na me to shong to sa hapo ka tunod jungi iway pa iway te mga mapi kuhan men ko para ngila pensung si shisha yaw Trai Jesu kan rat dalaki pop tongin ya kendit ben riu no baringin IT no yala de hau kumbangi don menta ha kanek ayam len kadai ka ayam yangi bangin kala ka bamut pat ben pen bay no yala ka jing im ban le bhan dangi kwa ban yo rung ha ka hima jong blai kasam bakat wei kad khot ban nyau ka ong na baw Trai long ba hok ui yaki kam ba pha tang ki ba ko ngu ya u kendawa ban yo i ya u te la dangi le ki kam ba pha ban ki ko ngu ya u klem pep mga mapi ko han men ko para shisin ka sungi in yo i ya u ha ka jing im jungi let's say don ap dang jungi namar bangila le popalat ngi sautu bakla ngi perkhat bangim don jaka shu bot blay ngi perkhat baw blay ula isi yangi langba kine gijin perkhat ngelas ngeu le rain ban shim banta hakamas bakhoit bat gijin dwai ngi sedang banjanga shu na u hanre u blay ju isi yangi uit yangi dai na kata kadaw bola pha
yau khun ba mar we jong u sha kane ka per thei pan siu spa yangi kumbau Jisu ha ka gospel jong Marcus kalanong ka baar kad khot bakhat nyo harang kat ka parshi ula kren sai bo lawan ha kane ka per thei na ka banta jungi kinong pop uong ki bakoj bakhya kim don kam yau nong pen khya han rei tang ki bapang ken ngam sham lawan pan khot ya ki bahok han rei ya ki bapop te kum ta ko han men ko para dongin ya tip bawat lang ilong ki nong pop ublei u i jangi Trai wajong banam walang adur ngait ang yame walang yame Trai lejong namami Khasi hakane ka por ko Jisu kan rat ngi kinong pop ngi don la ki jong ki jintmu bat ki jing kerpat ki bangi mod pen sengap yeme haki arjar snem men shwa ko Jisu kan rat u pang yang lengkut bola ong yeme la da me mon me la bat pen khoj yanga te me la pen khoj u ngi ru ko Jisu kan rat da ka ju ki jintmu ngi kerpat yeme la da me mon to sengap ya ki jing kerpat jungi bat to pen ulong yaki Nagbanta kaying kasem jong ithailin sian singkli panyo ekta ka jingkhya wat baindon ringkat padu Trai Jisu Nagbanta I Father Leo Mary Lindem panyo no ekamet ka bakoj bakhya Nagbanta jong I Boniface singkli ba indon borbor kamet bakoj bakhya bat bain debla ban pendep ya ka training ka jong I Nagbanta ikhun jong I bantilin nongrang ibadon na pleng ka jing sitom Knang ba blay Nkta unai ki kita ka jingko jingkhya met ban menchem
Na kabenta jong i bantilin nongrang baidon hapreng ke jingring tersan kingkli Boblay unay no ikti yakata ke jingkot jingkya. Na kabenta iparlin ding do ba inyo yakata ke jing jat haj bam jukul. Na kabenta ikin teori sya warjiri banyo no eka result kababyang. Kaba ithrang bat kaba ilale sitom. Na kabenta isibiria warjiri kenang ba kajing tumu babha jong i banlong riu nam kan yai he yai san hakisngi kiba dangwan. Na kabenta kaying kasem jong ilahun lang khong lam bat i review shooting kenang ba ublay unri unsumar unpenbiang penbit ya kajing don kam bat kamtam e kajing mensim ke jongki. Na kabenta ibaya mon lang warjiri baindon berbor hakata kajing slur banle ekababha klem kano kajing ting. Na kabenta imeri ka khonglam bain kabok kangiu bain kot nyo sisendon ya kajing pang kabawan man kapor man penting ya i. Na kabenta ikin saibok warjiri skoy nong spung bat kreat warjiri kibala klatno haswa jongi kenang baw blayn ay ki yakata kajing jat haj bam jukul. Na kabenta inazarika larenza khonglam bainong kena ibasutu bat bala ban pinya per apdeng kababha bat kabasniu bat kamtam e bainlong itai kena ibatibreu tiblay. Idway na gamta kibriu parakhoj kibapang kibasitom kibadon haying ne hospital bar kamtam e kitu kibaladon hatmir ke jingyam kenang baw blay unlam linti unyada unpentingan niki. Na gamta kiying kesem jong rimika phawa bat kikhun kikti jongki jong ki kenang ba kindubla ban buram ublay bat ba kindubla ban i ya kikmi kikpa bat ikibahalo. Na gamta usavio darnen khonglam banong khna batibreu batipsngi barkamtam e bandubla musuthu ya kata kabor jong blay. Idway kerpang na gamta ukarlo rosario bonyo no ekata kajingko jingkhya bapura na kajingpang klongsnam ba down syndrome barkamtam e ya kaying kasem jong uhi borok kaway. Idway na gamta isngan lang ki phawa bat ibha kupar ji moment kibadu jingkermen yalade hapreng kajing sitom baw blain pentingan unri unsumar unlambyang yaki haka jing sensyar ka jongo. Na kabenta kajing kelak bomod jong Adoration bela barkamtam e baw tip ela ki khun kikti bat ela kayeng kasem. Idway na gamta kaying kasem jong i violin maring kenang ba kindub la banesa mengeta kajing e bat ba kindub la banbu nungkong e yoblay hakaying kasem kajongki. Na gamta ilahun lang khonglam
Kenang bau blay undon rengkat badi bat bain bha ka kamai kaji bat bain dubla man pendap haying Hashem. Na kamta kamet ka bukoj bakhiya jong review shooting. Na kamta ibha ku par G moment bai don pleng jing pang sing sitom. Bar kamtam ekaying kasem jong i. Na kamta sister Mercilian ba in yo no ekata ka jing ko jing kya. Idwai na kamta jong i father Andy berkamta me nagamta ime ipa men para jong i bakinyo no ekamet ka bukoj bakya nagamta idan danesh kem riatham ba imi knyang mentala arbana na ba blay unsat khuj un pun koj no nagamta ka ying kasem jung kong Aida Mary wan khar khnang ba kindup iwe bat bagindup la banyat chikmat daga bor jung jing doi Pedya jing teng sha jong le aba pet nam ya jing jong le aba kine baro hong ki sakir sha jong le adonu jong Amon jong adong ten jing jong le abakine baro long ki sergir ji shai jong le mare Nagamta ijanalika bayasuk lang lensyang nang bain pas bahay ka exam ko jong i nagamta ka jingit bar ka jinghama jingin suthu jingmot hagayin ka sem jong i bishar lang pongrum managamta ka jingkot jingkhya jong i bishar lang ru kumjo Nakabanta Kikna School jong ka St. Michael's Higher Secondary School umsning hibantho ekai political science exam la shai khnang ba kindubla bantho bha batkan mau ke ka ba kilakre Nakabanta jong i rose ke sangma batki khun jong ki Bakin dubla bandon berbor neng kemet ke bukoj bakia. Berkamtam ba irus kiesang ma indubla
ban bu school ya ki khun ki jong i na kabenta ibadah recommend Mary shooting ba blai tra kan lat undan dengkar badi balan nya ka jingpang jing sitom bat ban biang ha ka kam ka jam ka jong i na kabenta jong i mini lang masar kenang ba induk long ibreu iba ya shania bat iba eid berbor yo blai om tang higi por kiba kemen wan hagi por kiba susi ru kumjo ngidwai na kabenta kajing tmu kababha yung ki khun ki ti jong kong Adoration maring khamtam ya kajing ko jingkya ha ka ying kasam na kabenta jong kajing kala bumut no jong i andis imli but i dishing power na kabenta i risida dekan ban yo kam yo jam no na kabenta kai kajingko jingkya jong Rafael pala na kabenta jong i Alferio Sinclair nang ba inyo no kita kajingko jingkya indwai na kabenta kajingko jingkya jong bat kajing bha ka kamai ka kaji jong kaying kasem jong i edit mulan indwai na kabenta ileba lela bati banyo ekita kajingko jingkya indwai na kabenta idarang hun maring badi para jong i kenang ba inyo no kajingko jingkya berkumju na kabenta kaying kasem jongki borok kowe na kabenta immersive concert nomor ba idon hapreng kajing hosni kinsha bat bau blay uneda unrat dingkhong no kita kijing klumar kijing pensoi bar kijing alam lenti basneu jong ksoi Hinduai na kabenta jung i Victoria Suchiang manio ikakam kapabyang barkam tame na kabenta kaying kasem kajong i barok kowe na kabenta i Rodrigo Avenger bat ilinet kharmujai khnang ba kindub jan barbo shaublai bat ba kindub la banbut yaka ne kapor shajingit kapor kindia kabamenta na kabenta jung i Mimi moment na kabenta kaying kasem kajong i barkam tame kalawe kajong i kenang ba indu la banyat berbor kata kelinti babha kelinti ka ba hun berpedang hun khamat jong blai nira eke jingdwai ki jingkerpat kiba marwe kajong i kita kijing doai ki ba ngimla ban penpau lengba kita bo pher kumba laong nadu mene nang sedang ba ublai unpun ko yengi barabor bat ngingej ba umon man pun ko yengi namar ulawan na kabenta ki ba pop om na kabenta ki ba ko bakhya ngira khamta me ekene kisni ya kari khasi berkajat bendri ko jongi barok kowe nang bau blai un phasiao un tiet ekadonur ko jongi bangi don kam ban le ei khnang ba ngini i kita ka jingkala ban khilino ekta ka jing sneu ka jing brai ki bawan bat diang bat mon ka jing im ka jongi tu menta ngina dam krup laki ko sil man mane Trai jisu bat pedang i kijing kerku kiba un sathe sei hakajing im jongi iwei pai wei
la bela bu haften zongni, ya kazing kumau kazing sastom zongme. Tu ya rabiani baburo, ya kamed ba kasnam zongme. Nang bani ya buragon ya kason zong kazing saspa. Me uba imban uba, sinsar zunom la zunom. Amen. Namun Bapa, Santo Sama, Santo Sama. Tuma